Uba Titus W. Khan, Chief Executive Member Kaha Hills Autonomous District Council, uloang ba sorkar ka debin shimkhia lor ka kam khayi daw yong bian da kita gi high level. Uloang ba giching doket la berle da kanu kunhun hendrei ka debon ra ek kai phot. Ula bancur ba debon pistom mi brongti hakikam bian. Kadi gi juba ba Titus klalong lor giching yo kem gi sang balang yak troket daw yong bian gi bla penya da giching don kti kita gi high level hak hinat sngi bla dem. Baru sekata ki pai ba la ya keren ni. Mo ba kadon kata ka high level ba kadon kata ka jing ya khai tu duyong tinre na kaliang ka sarkar pat ngai lang ba ki statement kalong ba ki ong ba kamdon mo tinre hadin ba ngai lang ba ki social media ba ki ni ki seng balang kila yo ban kem ba kila yo wat ki kerteng jong ki brio tenga so ba ka anyi ka deban shimti hang ni bakom day bandan kanuno ka jing interfere wat naka liang jong kibri babat ya ka ai tengah so baka anyi ka di ban sipti namar bakom balong menta ka jing khayi duyong kadang long be ai hapo ka state ka jongi hadu menta tengah ta kadaw nga so ba naka liang ka sarkar ka di ban sim khia lo ni ka pat nga so baka deru sisya ka jingdu ka bakraw ya ka revenue jong ka state bakom juru ya ka revenue jongi ka council em ka jing tokit da kanuno ka agency ru ka biang ni tang ba kajing tokit kam dei ban susah tang kajing tokit kan namar ba kibun kajing tokit ki bala mi hakini ki khandiat sngi khandiat snam bala dep ten rengim ji ipat ka report ten rega ba konstan kalong ba kanunu ka agency ka ba shim ya ka jing tokit ka dei ban da penmi parthai ka report bat da dei ru ban pensitom ya kita ki badon kiti ha kata kajing le ba